Saya sempat akan ka kesantri agos arjar apply kini page kikam kiblat ha megalia buat kumjuru kikam kiblat ha barok kawika India bat kipus kiblat ha barok kawika India kadai kapus namanta ki probationary bat management trainees bat kibdai ka banking job bat kesentar ka bapi habanto ya ke exam kadai ha Shillong bat kipus kiblat ha megalia bat kadai kapus namanta ka DO tane ka data entry operator ya token yin ya page bat ngin bataya pi ya kini art li kipus kawe hadin kawe te mentang ini page hikam ke belaj ha borok kawe kari India ka badai ha ka institute jong ka banking personal selection kala penlaj ya ka official job notification yang mentaki post jong ka probationary officer bat management trainees apo ka common recommend process bat ban submit ya ki online application jong kini ki post kan kod aduk ka arpoi teregos arjar arpulai bat mentang ini page ya ka IBPS recommend detail te sabah ya kini te ki post ki velat ki deha ki probationary officer bat management trainees bat ki barok ki post ki don hadu lajar sakunai post bat akibang bapel ka additional qualification part kat kum kane ka official notification jong ka IBPS ka bapidi bandon ya ki karan pule kadai lengba ka bachelor degree kum ha ki BA BCom BSc na kino ki recognize university pat namenta karta ka bapila ban apply ya kini post kadai ha karta ka ba arpo hadu lai post nam karta bat ka election part kadai license namenta ki OBC sans nam namenta ki SC bat ST bat post nam namenta ki PWD namenta ka exam center part kadai Shillong bat habedi bat ki syllabus part sebab ban page ka official notification jong ka IBPS ka link ka don description jong ka neka video bat namenta ka application fees part kadai namenta ki SC ST PWD bat ex serviceman kadai kispa nyusan bat barok kiwi ki kandidat part kadai praspa sanpo bat ia ka payment pihak pan seo online lengba ka debit card credit card net banking bat ka UPI ka jongpi te mentang ini page namanta ka IBPS haki bank wise vacancies Bangkok Bank of India ki post kilong arspa arsau post ha ka Canara Bank sanspa post namanta ka Central Bank of India arajar post ka Punjab National Bank arspa post Punjab bat Snit Bank kadaya kispa arsan post kat barok ki total ki post kilong lahajar sau kandai post bat ha ka selection process part kidai lengba artli ki examination kawai kadai ka preliminary bat ka main exam bat pan submit ya ki application form ka jongpi kadai lengba ka online ha ka official website jong ka IBPS recruitment portal bat ka link ban apply ka don description jong ka ne ka video sebab ban check te page wa ya ki ne ka video dang don sakwai part ki post balai te namanta ki post jong ka data entry operator DO ki kam ki belaj amegaria ka deha ka nigrim bat ki post ki belaj ki don tangkawe bat ka salary part ka de live wajar ka shibanai ka age limit part ka ba pidi bandon ka deha karta ka ba khatra hadu live posnam karta bat ha ka qualification part ka de lengba ka degree ha ka computer application lane IT bat computer science na kano ka recognize put lane university bat namanta ka post jong kane ka DO data entry operator pihak ban submit ya ki application form ko jong pi lengba ka online ha ka official website jong ka nigrim haswa ka khatra tarik agos arjar apply telada pisau tenat ya kini ka video sewa ban like pat ban subscribe ya kane ka channel kublishibun